Yukrish Bakhuid, Hinduai Nagavinda, Christina Marvain, by Don Hapadenke Jing Shitam, Hinduai Nagavinda, Vinnie John Marvain, by Mayuru New York Jinko Jinkia. Simsir Waistang Mas Bakhuid nomor Laispa, Lai Kuntai. Kumbalik kaskisyawa Iyawan syamikutwa Iyawan isnyang yame Unkoliw jangka jingpa Syaduan jumikutrai Dajingkmen badakarwai Lajing iwanai Kohimen kopera Haganiga mas Bakhuid tongin duai nagabinda gi jingtum baper ke jungi bangin duai ru kerpang nagabinda baroka salation fader salation sisters kadba batkum juru baroki ba bud ya ka jingi mensiam jungu John Bosco Bakhuid ba barokin ya jinga ka jingar ku don rubun ki ba don kerteng John Bosco don ru ki ba don hapo ka parish ba ki ba ki padar salation ki tre ni duai na benda jong ki baro ha kana ki Yukrish Bakhuid pa ki niyo ka jingim mensiam ha ka babudin ya ka nuksa jingim jong John Bosco Bakhuid pat kum juru ni duai na benda ki ba pangi bashitam ni duai ru na benda baro ki ba wan shimenda ha ka inner healing retreat don bon ki ba pangi bashitam ki ban sawan bat baro ki don ki inga semba sosi snow talot don bon ki brio ba don ga jing sosi ba bon jait ba trang ya ga jing koi jing khia met bad men siem lembaga ne retreat ni duai na ga binta jong ki baro ha kerteng upa baru kon baru men siem Bakhuid Amen. Ka jinga e jongo trai jongi u Jesus Christ bat ka jingi jongo bleng lem bat ka jinga selak jongo men siem Bakhuid kindon ranka bat pi baro Rika bat piru Kohimen ko para kaktino pala kakot ka veringi vei pei vei banlangi basutid ha ka jingidu Chris ha ka basutid ha ka jingidu Chris bangin kiar na baro ki pop ki sangjungi bat habang ilongi bayai ne badu Chris ngin light na ki jing sniu na ka pop bangin dups no comment hapadeng ki jing jinjar babun jait na marngi im na ka bendau Chris tongin duai ha ka bai ti ki jing talon ki pop jangi kram bau jisun pin side kud yangi da ka snam bakardor ka jungu ngi duai bau jisu un map yangi unisne yangi nga palam Au blei badon bor baro Badi habi ko himen ko para Bangalale pop shibun e Daki jim perkat Daki tin Daki kam Daki jingle klet Daki jingle palat jonga Daki jingle palat jonga Daki jingle palat bakrau e jonga Namar kata Nakar dia ke Maria Bakhuid Kabaya isa kati soti Yaki yange badkiri koi Badi habi ko himen ko para Benduwai nagabinda jonga How try ublay jungi. Ublay badan board bar unis sene yangi. Badandala mapi ki pop jungi. Unyalam yangi shaga jingi mbam jikut. Amen. Try can rat go blaze ne yangi. Try can rat go blaze ne yangi. Christum
to ngin nia duwai ni duwai na kabinda ka jinga e baro ke ba ngitrang ha ka jingim jongi ni duwai na kabinda baro ki father ki sister bud ya ka jingim men siem jongu John Bosco Bakhuid but bun ki pait kristan ru ki ba yamad ya ka jing tre jongi father ha kileng to ngi duwai na kabinda ka jing roi ka jinga e hapo jongi vai pai vai ngi duwai ru na kabinda baro ki ba wanchim menta na dominta kasngi ka inner healing retreat babara kin shem kin lap kin yamad ya jingit kar pang jangu Chris ko blay ha ka jimpinia janga sign dur eats born jame mela ai hangi yaw John Bosco Bakhuid uppa badunungi kai jangi samla uba hapo ka jing sinran janga Maria Teisoti ula tre da ka jing sherhem klam tait nagabinda ka jimba jongka bala topin kalang hangiru ya ka juka jingit ban long ya apostol ki ban wat ban penimlem ya ki parabruyu bat kumta ban shukriye me ubatang mamehi u babha da utrai jangi Jesus Christ kun jame uba imbat sen shareng khat bad me ha ka jingelang kawe jang men siem bakui ublay junom la junom Amen. Kajing pulena kashithi shaki Hebrew. Ko para tokan mau ya kisngi kiba menshua menba haden bala pensha ya pi. Pila sha kajing tenju bakrau da kajing sha shitam. Teng pila sha thadrong da kajing kran ben bat kajing jenjar. Bat teng pat pila yo bentalang bat kito kiba sha le ben kumta. Naba pila ngaulam ya kiba sa bendi bada ka jing kemen pila pediang ya ka jing kni jubor ya ka jing don jing em jung pi namar ba pila tip ba phi hi don kaspa ka ba kham bha bat ka ba ne namar kata wat bread no ya ka jing ngau sngan jung pi ka ba don ya ka bai nong ka ba kraw namar pidon kam ya ka jing ya sha khnang ba phinla ban le ya kamon ublei bat ban pediang ya kata kaba lakular. Namar satang kendiat por, bat uta ubadei banwan, un sawan bat un penslam. Henrei ubri ubahog jonga, un im daka jingen. Bat lada ukan randin, kamen sim jonga, kam singa bhasyo ya u. Henrei ngim long na kitu kibakan randin, bat kibasya penjot. Henrei na kito kibadon kajinget bat kibari yala kimen siem. Kaktien jong utrai. Isango yaw blay. Sam lai punyo no bal nyo spa kat kentai. Nyo spa kat kentai. Kajing penim yau bahok kade nutrayu blei jongi shanya utrai le yakabapam temen sung menim slem Jongi
Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. To pensil tu kumno ban rakhe yaki adong jong me, ban ngan puson yaki kampela jong me. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkat bat pim. Ringkat bat pil. Kajing pulin aka gospel Bakhuid kat kumu Markus. Kau beram hame kutrai. Ujisu la ong haki paid ba. Kahimau ubale kalong kumba ubriu bet sumbai halingka. Utia min mit baduki min Sngi. Badki sumbai kispe badki san. Upat umtip ei kumno kajia. Kakindau naladehi kapinmi ningkong iau jingtang ubalung nangda sa ia ka kop bad nangda sa iau terjubkeu balamet ba ha ka kop Henry mar ia I ukeu shisundon use laka rashi namar ka ayam or kalapoi nangda ula ong but ngin pinyasirim ia kahima oble ne daka kaparshi ngin batai ia ka kalong kum usumbai sinapa usumbai ubaritam na baru ki simbai haka perte haba dang bet ia u haka kendau Henry enda la bet ia u he usan badu kelalong u jingtung u bahe tam Padu se kitenat ki bayar hadu baki sim ka suin kila ban yatauskum hapo ka jingka dengan jongu. But dabun ki parshi ki bakum kine ula keren ia ka tin haki. Haka rukam bakila ban peipang. Umju keren haki klem ka parshi. Henry haba ula don tang bala ka senran ula batai haki nadong shadong. Ka gospel jong utrai. Kejing roh yang mengikutis. Ko himen ko para. Beid hautrai Jesu Christ. Mendakasngi u Jesu hikai yangi ya kae kaba kam kerpang haka jingim jongi kalang syapang ka hima jongo balai. Bad ban pen sautu yangi halor kane ka pang u Jesu wanra hangi artili ki parshi jong simbai la bet but parshi jong simbai sinapa. Baro artili kini simbai kiyang nagabinda ka bor bamayan jong ka hima ublay. Ba du Jesu kren ba ka hima ublay tik kumba ubruyu ubalelait bet iyaw simbai ha kalingka. Unongrep uba bet umpartip unhe unsan kumno. Kane kalong ka jingi kai halor ka jimpuson bat ka jing turiap kabangidon kam halor ki ka tinu balai halor ka jingi du balai kata ngidang duriap jiliu bangi puson jiliu kanang yarap yangi banlong ki basaiso kalam ka jimpuson kalam ka jingim bat ka tinu trai kalam ka jimpelut por jangi ngimla balong ki basaiso bun ki kristan ki bakala hakane ka benda shisin ba ki opdiang ya ka jingshai jangu kris shisin ba ki opdiang ya ka bor jangu mensiam bakoi shisin ba ki opdiang
yaka jingikai jangga balang kimju perlut porshu ban pengam yaka bakila yopedia. Kumuni usumbai usang hapo kendau but Sngi kelam dala ban sautu unang rep unang he unang san hapo ke kendau kabamut ke jimpuson jing duriap ba jilliu hal or ke jinge do balai ngi haban pen he pen san nagata kada bon gi kristan wan hadin ba ki pidiang ya ke jinge kimju im ya ke jingim baba namar kimju treshitam ban pen he pen san but bon gi kristan kilong gi kristan tang hakan nam palad ya kane kimju im habaki im komne ka jimma kalong kimju kerlalong ki ba seiso banlong ki ba seiso ka ba mot banlong ki ba peniar ya ka jingim jangi banlong ki ba peniar da ka jinglong oble banlong ki ba pen he ha ka jinglong janga hima oble tang ki ba treshitom ban pen he but peniar yang kane ka jinglong oble kila banlong ki ba seiso ba kilong kila banlong ki ba longkum gi terjub keu ba irap but balong ke jimmandoi ya kiwai but haban pen sautu shushu ha kane kapang ujisu ongru syapang sembai sinapa ubarita lese don bun gi bryu kimju kein kordor hadu kata-kata ya ka jingim badu jisu bad ke jingim baduai jingim ban puson ya ka tin utrai ka jing mendoi ban late mas Bakhuid man gasngi jim mandoi ban late mane sacrament jim mandoi ban duai rosary jim mendoi ban shimenda ha ki retreat baper ki perkat kis ngobiang yalade dautau sembai barit sembai sinapa Henry Jisu padu ong komno habang istang ban pintrekam ya kalat kalindi ban roy ha ka jinga e jongo Chris ngin kerlalong uding ubahe bun ki beri ki perkas sin ban long kristan kin kerlalong ki bahe em ngidon kalat kalindi ban pen he pensan iagi ladangim pintrekam kata kalat kalindi kaba kabalang ka terwa hangi kaba Jisu lakendu yangi ban em ngin sa sakut ha ke jinglong rit henre dah ka ba puson bad duria bad pendreka mi ke jinga e baro ngila balong ki bahe bad haba wan ke jinge nginum kinrandin kang ne Jisu ongro ka we ka pang ham lemba ka shiti sha ki Hebrew ngi ki belayo pidiang ya ke jingshai ngi haben yakendo jinge ba bonjai Omde penshai yangi henre ngi ki balayo pidiang jingshai kaba mol jingshai hangne kayang nagabinda ka hima oble ka jingshai hangne kayang nagabinda Jisu Christ Jisu long ka jingshai shisim bangi yo pidiang ka jingshai ya Jisu ka jingim katkana ngin yakendu jinge babonjai ngi haban yai lemba ka jingsha shitom Kibriyu ki nisi yangi, kibriyu ki bitar yangi, kibriyu ki aptap ban penjad ya ke jingim jangi, kibriyu ki thaulad ban penlarain yangi, namaru Chris. Henry, kaktinu bela ka ang ngide ban long ki bas scam ha ke jingit ka bamud scam ha kiye baro ka bau Jisu la batai hangi, ka bau Jisu la kedau hangi, ka bau Jisu la im ha ke jingim jangu kenamba nginum long ki kristan ki bakin randin habawan ke ler jang ke jingsha leben bat ke jing tenju hakamat ki jing tenju hakamat ki jing penshoy hakamat ki jing shitam hakamat ki jingsha leben ngide balong ki bayaine nakabinta kane nakata ka jinglong ret ngide balong ki bayar nakata ka daw usimbai sinapa ukadau hangi ladangi long ki kristan bakloy ban trishitam da kaba imya ka jingim kaba Jisu labsiam hapojangi ngin sanang he nang san rengkat badu Jisu nang ta ngin he hakata ka dur bangi kloy ban pidiang ru wad ya kita ki buryu ki ballebein yengi menshua
Wadia kita ki beriu ki ba tarais niu yangi ha ke jingem jongi. Wadia ki beriu ki ba apta ban peniap yangi. Yakiru ni pediang dah ke ba peniar ya kakti. Kumu sembai sinapa. Enda ulahe ulastang ban kener ya ki tenat jongu. Ban pediang ya ki sim ki do ki balong ki dak ki shin jongu ksoid. Ubalawan menshua ban pu ia ki sembai kumbangi puson halorka parshi jongu nombe. Haba ki sembai ki la hab haka lindi ki sim ki do ki la wan ban pu ia ka bat pinjot no. Henry shisin bangi roy hakane ka jinglong jong ka hima uble jinglong jongu Chris shisin bangi kerlalong ki kristan ki bajenai om donshu kano ka jimbishni om donshu hangi kano ka jimbitar om donshu kano ka dakashin ne mensiam jong ka jingyashun bad ka jingya pai Henry ngi kholoi ban piari ya kakti jongi ngi kholoi ban tur shakibriu bayale persyayangi ka jingim kristan bad ka jinglong jong ka hima uble kalong bangi de ban kerlalong ki beri ba kedup ia kiwe wat ya kinong shun jongi ka hima uble kalong ka dakashin jong ka jingin jingmap jingsuk jingisene bad ka jingkomen naga daga daw ko himen ko para kaneka parshi kalong ka parshi ka hikayangi ban treshitam padu jisu ongru haka ju kapor na kanega jingi kai na kanega jinglong lada ngi kinran din kadon ga jimayangi ya ke ba kinran din na kanega jing soto na kanega jing shai jongu Chris kin poi shaka jing chot namar utrai unnom ken kordori ki kristan bam treban treshitam bam treban pentrit yalade bam treban ya treilang badu Chris hakie kie baro ngide ban puson yalade hadu katno ngi duriam hadu katno ngi kloi ban pelod ya ke por jangi ban badu Chris tangki ba pelod ya ke por jangki badu Chris ban he ban san kila ban kerlalong ki kun ba ide jomu ngiduai hakane ki yukirish Bakhuid bangindup yo kata kamen siam ban yaine badu Chris hakie ke baro what happened ke jing shitam babun chai jisu be id karku kardo yangi pensle yangi daka bor jangane ke jingi kai bangi longro ki kun ki ba piari ka ti jangi bangi longro ki kun ki ba yarap ye ki ve ban pai shame bungi himmen ki para jangi haki inga sem jangi haki marjan marpa jangi kila jingai name wat hadin ba ki pdiang ya ka jinge jisu yarap yangi lempa ka jing treshitam jangi ben kro ye kiru kenapa lempa kene ka jingi kai baro ka bangi ai na kene ka center ngilaban pediang bungut ngilaban piar ka ti jangi babaro mangi ngilang ki bayat trailang bangin pen slur ya kiweru ben snga ben puson ya ka tin ka bangi pen priang man ka por ha ka jingim jangi kumchuru lempa kene ka channel de mame melapin seng de mame melapin vandur ai ba kene ka ministry ka bangile man ka sngi na kene ka center kalong ka ba seiso ha ka jingim jong baro ke ba shimenda ke ba snap ya ka tinu trai pakindup laban ya ka jingim ka ba kuid lemba ka jingya trailang jongki karku kardo ya baro ki kun ke ba shimenda ha ka ne ka mas Bakhuid bat kumjuru ke ban sa snap ya ka ne ka tinu trai pakin yo jingai ka jingkarku ban ki kristan ke ba janai en ya ro ya utrai Jesus Christ amen. Tangin yeng tangin plai ke jinge ke jingi ngangit how lay wa ton bor baro unong tau ka beneng ba ka tindo but how Jesus Christ kun ba marwe chung utrai chung yau bala puna mensim Bakhuid yau bala kana ka Maria te soti ubala shana bein hapo Pontius Pilatus la sana arpna yahu la yap la thep yahu ula kyasha ki bayam hagasmi ka balai la mi padne ki bayam ula kyusha bene shang shakamon play upa badon bor baro nang ta unwan pat ben bishari ki bayim pat ki bayam nganget how mensim Bakhuid haka balang Catholic Bakhuid haka jingasilo ki rikoid haka jingma ki pop haka jimmi pat ka do daga jingim bam jikut amen. Lai spa prapusa
kan rat Dine ki jing terwa jongi Ki so pa pa Banga jing tre shi tom jongi Me brother ku ya ka se pangilate Siar umat rupa balapen ni Namar kapap kasang baba na ingasem Kabaring storing swayang ni malakas ni To ya duai ko himmen ko para baga jinknia jonga ba jumpi kanlong ka ba priang khun hau blei upa ba don bor ba ro To try pedeng jinknya ni ti jongpi naga kanta ka jingero ka buram ka teng jongu ka jimuta yangi pada kapalang ko jongu paro ka wei to priang ko trai ya ka jinknia bangi terwa hame da ka jingit ka ba shida to ai bangin id yame nalor kiye ba ro kanamba ka jingim jangi baro kawai kallong ka jingruai yaro ya kaburam jame da u kreso trai jangim Amen utrai undon reng ka bapim Rengka bat piro to kentiu yalaki donut Ikan tiu ki shau try tonginai ya utrai u blei jangim Ka shong ho bat katei da shisha kallong ka ba shong ho bat ka badai Kadaiti jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingo yame ko kinrat ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ namar kumba ha ka sngi buram jangu rikoi jame u John Bosco Bakhuid me ai jingamen ha ka balang jame kumdaru me pen khalai yaka daga nuksa janga jingim Bakhuid jangu me hikai yaka dakikndin ka jingelap jangu But me ai haka ya ka jingada jame kum ka jubab ya ka jing duai jangu. But namar kata rangat bat ka kinhorn jang yangel bat ki rikoin ngirwai ka jing ruai janga jingero ya me barni pen pana kalem sange. Bakhuid utrai uplei ki pai neng pertei sawada kaburam jong me Hosanna, Hosanna, Torwa yublei shajrom. Hosanna, yublei juno. En yaro yubawang, agak renteng utrai. Pedeng pertei sawada kaburam jongme. Hosanna, Hosanna, Torwa yublei shajrom. Hosanna, yublei juno. Ko himmen ko para tongin duai nadu ka donut baka bor utrai ka bor jang ka hima jang utrai kanang sutir hapo jangi banginang yo ya ka jing trang ka bashirhem ban trai badu Chris bat ka hima jangu lemba umen siem Bakhuid duai nadu ka donut ba lemba umen siem Bakhuid kan pau ya ki dakishin ka sap ka pong hapo jangi kan bangin ka lalang ki kun ki ba trai na ka benta ka bor utrai ba ya le persha ya bara jait ki bamen ba yit ya ki nong shur jangi ba duai na ka benta ki ba le bein yangi ai ba umen siem Bakhuid una shimti pura yangi una elam ilanti yangi amal kit benta jaga jingim jangi dashisha melongo Bakhuid ko trai katemei jong ka jing koit barom Namar kata ngi karpadi me
to pen kuit pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka bapa ya umen siam jame kum ka jer halo jangki bakin kalalang yangi kamet bakas nam jango trai jangi o Jesus Christ. Haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing sha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halaka senran u om toshim bato bam na kane pi baro na mar kane kalong ka medjanga ya ka benaiti na ka benda jumpi. Hagaju ke rekomenda lalaya bam ula shimya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka hala ke senran u ong to shim bat di na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutam bati mai bad bam chikud ya ka ben pen mi naga binda jumpi ba naga binda ki babun naga binda ka jimma yaki pop to le yakane ban kan mau yangam Kosnam bakardor jangu Chris ta pen koid yangi pen koid yaki men siam hadim pen koid pen kia yaki bapangi bashitam baro ke bashimenda hagane ka mas bat kum juru ki batia hagi hospital yada sumar yangi na ubamen naki kalam Kajimaya Jonka Jinge Katasin bangi bamyune upo Bangi dina kane kakuri Ngipen benda kajing yap jong me kotra Namar kata ngi ke ba penmenda ya ka jingia bad ka jimmi pa jangu ngi tarwa hame kotra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki babit banyang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke ba yo binda hakamet bad ka snamu kris ngilong ke bala penyat le kawai da omen siyam Bakhuid takan mau ko traya kabalang jamme kabala priyang ha satala ka partay bato penjana ya ka ha ke jingit rangat bado Francis upa Bakhuid jangi ubil bad marwe no bishop jangi bad baro ki lingdo bad kiriniam takan mau lemro ye ki himen ki para shinrang bad kinde ki bala yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pat badia baro ki bala klat no ha ke jingi sune jamme top diang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bado ngi karpad yame Varengad bat kamari yatizo di Bakhuid ka kami jango blay. U Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid. U John Bosco Bakhuid. U Francis Disease Bakhuid. Bat baru ki rikuid ki bala pensno baya me pateng la pateng. Ngilong ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut. Bat bangini ro bat pindon buram yame. Da ukun jame u Jesus Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamay ublay upa badan bor haga jingelang kaway jungumen siyam Bakhuid baro kaburom bad ka jingero junom la junom Amen Kohimmen ko para tongin tuwai nakabinta ka jingay kam karpan nakabintay alade shimet bangin ngin kalalong kikun ba la seiso shibun tap da kabor jungublay kabor janga hima banginom kongu ya ka bor janga ne ka parte henre tanga jingidu Chris bangilong ka jing shai jongu Chris duai na ka binda baro ki bawan chimenda ka inner healing retreat ki wan da ka batrang bau jisun ka tai ki met badmen siam ki inga sem jongi ki jingim shi met jongi
Babaro kini marchisha ike jingido Chris. Kum juri abaro ke wani rap ikino iki coworker ikino ruai nang temparo kinang ya jingai khapa ki atrelang bat ka hima jongo blai. Kopa jongim ba habening kalong ka Bakhuid ka teng jome. Kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kindau kum ba habening. Thohdieng iminta ka jimbam jongi ka ba halakasni batamap yangi gerengkang jongi. Kumbangi rungi map ike beles new yangi. Badwatelam yangi shaga jimpen shoy. Henry topelait yangi na ke basiniu. Topelait yangi karpat ko try na ke jing siniu baro. Haga jing spoon jame. Toai jing suk jing sign hagi sngi jongi. Knambada ka jing arab ka jing isne jame. Ngilait baro bona ka pop. Bangin yo jing edana ke jing jing jar baro. Kadbangi dangap kemelindi aga jing karmen Bakhuid. Bat ka jing wan pa jung nom penim jangi uji su Christ. Namar kecume kalong kaima, kecume kapor bakaburam, junam lai junam. Kotrai Jesu Christ mayu bela ong hagi apostol jame. Ka jing suk nga I happy, ka jing suk janga nga I happy. Wat pedigi pop jangi, Henry yaga jinge janga balang jame. Bat haga jing spoon jame. Tai haka yaga jing suk. Bat ka jingeteli kawe kat kum gamon jame. Mame uba im badu basensha junom la junom. Amen. Ka jing suk utrai kandon barabo rengka bat pim. Ringka bati. Dap daga jing idu Christ tangin ya ingu markelia. Kukun lang rodu blay, mekit ki poperte, tus ngau sene yangi. Kukun lang rodu blay, mekit ki poperte, tus ngau sene Kokun lang bradu blay, mekit ki poperte, do ai jing suk yangi. Hakami ukun lambaro jongo blay. Hakami bakitna ka pop jonga perte. Sukito ke bala kocha ke jing kawai jongo kun lambrot. Kamrat kamong pasyambang, kamadrong po kaying janga, reisong tanakatin, kamasip janga sakyahi. Kamet margasnam jongo Christ kan trianga shaka jing pamch.
melap bin bit bin biang yang i Malong kita kot jangka hima jame Lembaga jingi jame Lembaga jingi Kam kerpang lembaga negiu kirish Bakhuid Dalam bersiap apa jangi Kejingin kabaterpang Haga kamionin Bakhuid Haga kamionin mensiap Jisubi Karku kardon yang Bangin dukla ban duriam ban puson kaktiin jame Bangin yoy kejingin kabaterpang ban kuliah ke Bible Ban duwai jirhem man gasni haki ingasem jangi Ben kalaya kejinglong jang kejingim jangi bayi pai bayi Bangin nom im haga jingjai tu Bangin nom kin ran din shu Naga jingkot jame Ben yang saki naga bendaga jingi Bangin long shisha ka jing shai jang ka parte Bangin long kiba penyar ya kasi Ka jingim jangi ka sab ka pong jangi Naga bendaga jing mandoy jang ka bala Karku yangi ko jisu Ben kalain shushu yangi Taru haka ju ka por Ya ka met ka pahar jangi Bangi pang Nishitom Nisno jing jang Pelai lu yangi naga jing day naga jing kum Pelai lu yangi na baro ke jing kang nar haka jingim jangi Bangin dup la balong kiba seiso Haman la ke liang janga jingim jangi Habangi don haying Habangi don haka jaga pre Habangi don haka jaga pule Habangi don haka exam hall haka ben toye ki exam Habangi don haka hapadeng ke jingele Jesu pen kalai yangi benda Pen kalai yangi daga bor janga hima hapo jangi Pau simpai un he un san hapo jangi Bangin long ke jing shai janga parte Hallelujah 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 Jesu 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 Hallelujah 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 Jesu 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 ai boring Jesu men kalai ni Jesu bangi long ki kon jangka hima jame ha kai jingi bangi nang pen preng ke jingi be jangka jingi man ka kelemat hallelujah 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 Jesu kata yang Jesu kata yang Jesu men kai yang Jesu hallelujah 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 Jesu le kambala halor baro kene ki kon ki baduai menda hallelujah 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 Jesu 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 hallelujah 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 Ngiduai da ka jingri belai naga binta ka jimpen champura naga jimpen chitam shipor how news name Jubilee Koppa ubaha bening Pai baka jingate bamelai hangi how kun jame Jesus Christ uhimen jangi bad baka terliting janga jingit spoon kan kalang haki dolu jangi da umen siam Bakhuid kan kasio biang hangi ya ka jingkarmen bala kerku naga binta ka jingwan janga hima jame to ai baka jinga e jame kan pen kala dur yangi shakinang dur lengka bamju shangtai Pen bet ye ki sumbai jang gospel ai baki tu ki sumbai kin pen kala dur na shapo ye ka jait ben riu bad ye ka parthe mariam baro ka we ha ka jinkme linti batikana ye ka bening bati mai bad ka parthe bati mai aba enda ye ki bo jung bammen la bengno ka buram jame kan ting shine juno to ai baka jinga e jang Jubilee kan kersiu biang hangi ki pilgrim jang jingkarmen ya ka jingang nul ya ki tiar jingkan show happening ai bagata ka ju ka jinga e kan pen sapriang ya ka jingkemen ba jingsus jongu nong sius pa jongi satala ka parte shame ko blay jongi bala kar ku junam kan long ka buram pat ka jingya ro junam amen ko pa jongi happening kan long ka pakoi kerteng jame kan wan ka ima jame kan long ka mon jame ha kan dau kumba happening to ai ngi minta ka jimbam jangi kabala ka ngi patama ngi keringkang jangi kumbangi rungi ma ke bale sunio yangi pada dalam yangi syang jimpan shoy rai to plai ngi na ka basini amen ku blai ko maria pada ta ka jingai utrai jimbat phala kar kuya pana pekinde bala kar kuya so ko jong pa jisu ko maria bagui ko mi jong blai tuai ne ka pinta jangi kinom pop Mindam da ka por ka chingia jangi amen ka buram au pa da kun bar men sim Bakhuid kumba ka lang ka pamining kong kum chu minta para bor jinom da jinom amen tong in ya duai
ko blei ko pa ba eat me ubalap sa yangi dakanega sakrament kaba penim to yarap yangi ben pertu bud yaka jing tre klam tai jungu John Bosco Bakhuid ha kaba yalam yaki kun samla shaka jingi jungu Chris ukun jame ubalong katalong bam jurngat janga jingim batimai ubaim batsensha junom la junom Amen. Try undon rengka bat pim Ringkat bat. Blay badan bol badan kerkuya pi upa baru kon baru men sim Bakhuid ya lay suk ban pen bana ka kubar bah jango try daga jingim ka jompi Ngisemu yaw mulay. Saus pa like usan. Lam jing shai utrai Lam alenti bun jing lengo Kum risho ding hendai Lam lenti men sim jonga Kaburam hak pa berkun mensim Bakhuid kumbala lang ba meningkong jumta berabo junam la junam amen kodum kitam jong Jisu klem jong Kamaria yanero yotra Jisu Christ nam la junam amen